arngut ki samla pelatip kerteng kum u teliang ki muksor khat khandai snem bat u Erikson muksor arpheus nem kila du ayela ka jong chingim kat ba kidang lech banya jingi ha kawa serbi ka ba hapo krishnong umrasiang i Santia Hill district ki pulit ki thu ba kila yo ek jingtip naw hashnong musiar lamare uble thu ba ka kanhun ki khna samla kila lech banya jingi ha katai kawa hadin ba kitai ki arngut kila ngam jelom shu kat kum ki khubor balia lum na ki khna lani ki bru ki badon ha kene ka jingjia jong ka jingam jelop jong kene ki arngut ki khna laya thu ba kitai ki khna arngut kidang mut bantam ya ki snipar ki bahap hapo katai ka pung hanrai kat ba kidang persang bantam ya kitai ki slipar kila ngam jelop no kitai baro arngut kitai ki khna hadin kene ki jingjia lakhot ya ka jingaram lem jong ka kanhun SRT kabala banyo saino ya kitai ki matyap na kitai kawa Ulem ngau lem rahal bem. Yo age. Yo age. Baik ini yang bagian kiri. Kiri kem demi pijang asno tere. Bau dulu kan. Ini yang ada mah ada ini. Alai, Bayro dia. Bayro. Ini di mana? ay kap misap sini parmit tu. Oh, tu yung Bang dia jangan saya senyum. yang biang hai vậy nhé. Yang lain. Put, katakan. Put, katakan. Hello. Tapi ya,